jong ngi para baieit. Kumno ban wanrah ïa kita ki lad pynroi ha ki shnong ki thaw ki jong ngi. Ngi don kata ka jingïohi ba lada ngi lah ban ïakren bad ka sorkar India ban wanrah ïa kata ka direct funding lane kata ka mang tyngka ha ki shnong ki thaw ki jong ngi, ki shnong ki thaw ki jong ngi kin phuh kin phing bad kin ïoh ïa kita ki lad pynroi kiba pher ba pher. Bad haba ka biang ka development ha ki shnong ki thaw kylleng kylleng, ngi don ka jingkyrmen kiba skhem ba ngin roi, ngin ïoh ïa kita ki lad pynroi kiba bun. Ka jingïakhun ka jong ngi ka dei ban wanrah ïa kita ki lad pynroi kiba bun ha ka jylla ka jong ngi. Kam mut pat ba ngin compromise noh, kam mut pat ba ngin pyndem tdong noh ha kaba dei pat bad ki mat ki jura kiba ktah mat ïong ïa ka ri bad ka jaitbynriew. Ki don kita ki party ri thor kiba la kren shai bad kiba ong lada phi jied ïa ki, kin wanrah ïa kita ki dud bad ki ngap kiba pher kiba pher. Ka jingkylli kaba ngi sa ong ka long, kan myntoi aïu lada ngin ïoh ïa kata ka dud bad ka ngap lada ngi duh noh ïa ki hok bad ïa ki riti ki dustur ki jong ngi? Kan myntoi aïu ba ngin ïoh ïa kita ki lad pynroi lada ma ngi pat ngin duh noh ïa ka jinglong trai, ngin duh noh ïa ka hok ka jong ngi kum ki khun bynriew? Ngi donkam ban ïaroi, ngi donkam ruh ban ïoh ïa ki hok ha kajuh ka por. Kata ka dei ka jaitbynriew kaba stad bad kata ka dei ka jaitbynriew kaba ïohi jngai. Ngam kwah shuh ban shim ïa ka por ka jong phi para baieit. Nga kyrpad ïa phi ba phin pyrkhat, ba phin puson bha ïa kine ki jingpynshai ki jong ngi. Nga pan map ruh na phi ba ngin ym lah ban leit ha man ki shnong ki dong ki jong phi ban leit pynshai ïa kine ki mat ki jura. Ka Shillong Parliamentary Constituency ka long kaba heh than ba ngin leit ha man ki shnong. Ngin ym lah, hynrei ngi kyrpad ïa phi sngewbha leit pynshai lang ïa ki nongshong shnong ki jong phi. Jied ïa kane ka election ym da ka jingsngewpher dong lane sngewpher thaiñ. Jied ïa kane ka election ym da ka jingsngewpher niam lane ka jingpher balang. Ka jaitbynriew ka jong ngi ka hap ban don hapdeng ka jingtylli kawei. Ngi hap ban jied tang uwei uban kren na bynta jong ngi baroh, uban kren na bynta ki hok jong ka jaitbynriew baroh, uban kren na bynta ki hok jong ki niam bad jong ki balang baroh. Ngi hap ban jied tang uwei uban mihkhmat ïa ngi. To ngin jied da ka jingstad, da ka jingshemphang. Ngi don ïa ka jingngeit kaba skhem ba ki briew kiba khuid bad ka jingïajied kaba khuid kan pynmih ruh ïa ki nongïalam kiba khuid. Lada ma phi phi kwah ban ïohi ïa ka synshar khadar kaba khuid, sdang mynta jied da kaba khuid khlem da bieit ïa kino kino ki jingshah pynkyndeh lane ha ka jingshah ïalam bakla. Ngi kyrpad ïa phi ba phin pynshong nia, ba phin pynshong nongrim ïa kine ki jingpynshai ki jong ngi. Bad lada phi hap sngewbha kyrshan ïa ngi, ai lak lem ïa ka seng Ri-lum ha kane ka kynti kaba mynta, ba ngin long ka sur ka jong phi, ba ngin long ki nongmihkhmat ka jong phi hapoh Parliament. Bad lada phi mynjur, nga kyrpad ïa phi ba ka 19 tarik sngewbha leit ha ki polling station ki jong phi da ka jingsngewkhia, da kaba pyrkhat janai ïa ka ri bad ka jaitbynriew, da kaba pyrkhat janai ïa ka lawei jong ki longdien kiban sa wan, bad sngewbha ban shon ïa ka shap ha ka dur jong ka bom, da kaba phin jied ïa nga kum u MP jong phi. Bad lada dei ba nga jop, ngan don na bynta jong phi, ngan kren na bynta jong phi, bad ngan long ka sur na bynta jong phi hapoh Parliament bad kumjuh ruh hapoh jong ka sorkar India hi baroh kawei. Khublei shibun, shi hajar nguh. Ha ka bom! Ha ka bom! Ha ka bom! Khublei shibun.